Ni ai khublei fi barok ki ba one sekali ke Bible study ki mentak sengi ke ba kum ke Balang ke Lumshyiap Presbyterian Church ni penlong man ke sing Friday kani ke por tengi dang ye puli ke gospel U Ioannis ke lenong ke beningkong ni ladap hadu ke khot bakhat pra ni ke teu ke ladap temtak sengi ni Pdeng pat na ke khot ke bakhat khandai teter tung ini duai ku kpa jungi ubah Pdeng BLEI bah kli tam BLEI bah khlaw badan bor baro BLEI isne ingi kinong pop kat bamela pha yu khun jumi U TRAI jisu ban wan chikni ke pathai ban shim ke jinglong brio ban khai u kum brio nadu ke jinglong khnlung nadu ke pun ke kami hadu ke jingyap hi halor ke ding phna aingu ime trai bakum hakani ke tayo ngin kan mau wi kani ke jingwan nong breu ke jong trai jisu but I try to isne ban Kyrkhu ingi kat bangin ang puli kani ke gospel ru bangin suthu kani ke dor jong ke jingwan nong breu ke jong nag bynta ke jing em jongi bat jong ki breu baro hi tu Kyrkhu kani ke por try bangin puli shu ke gospel U Ioannis ke lenong ke beningkong ke khot bakhat khandai teter ha bangin puli Phang ke jing betha jong kini ki nongialam niam jong ki jiu kita ki lingdo bat ki nong tho ke jing pha jong ki breu ban kylli U Ioannis Nongpynbaptis bo deu to yelami kan magani ka por ni pan ni kini keteng Jesus Christ amen te hakani ka tayu ko bladap ni la puli ya ke jing batai ke jong U Ioannis unong tho jong kani gospel breu senran batai Phang ke jing long jong trai jisu ke batan rai bo long ba dap da ke jingai bat ke tingsan ke buram ke jong BLEI hu bat kani ke jingai jong bat ke jing sisa ong unong tho jong kani gospel kalong ke badekat sisa ke jing ke buram ke jong tau bla khamar wei jong BLEI khun bla khamar wei jong BLEI te nang topat ngila puliru kumno ba kani ke jingai ke dei bo wan ban ai mu ya ke bo msim yo ka hukum jong Moses bat badai tang mu hi BLEI yo BLEI bakum tau wan ban penpau yo BLEI sengi temen tabat ngin puli na do khot bakhat khandai do ka bar fulai shua banang tungin se Pdeng kat badang syak kapor kani kalong he kani te kalong ke jing phlau U Ioannis men baki jiu le pha na Jerusalem ye ki lingdo ba de ki lebi ban kylli u melong u te ula phla bat shim la len bat ula phla nga ngamlong utau Christ tekle kli u kumno te melong u Elias wang te ngamlong melong utau Nongiathuhlypa ule thuru habakum ta kilai ong hu melong u te bangin yo yathu hakita ki bala pha yingi kumno me ong Phang yeladi ule thu ngalong ktien jong uba pyrta hakari khlaw to phin pynbeit ye lynti U TRAI kumba u Isaya Nongiathuhlypa he kumba ong u Isaya Nongiathuhlypa te U Ioannis ubotho ye kani gospel u de U Ioannis usendran U TRAI jisu de U Ioannis Nongpynbaptis te batai uni U Ioannis botho ye kani gospel batai Phang ke jing phla jong U Ioannis Nongpynbaptis Phang yeladi mo ni habban kan mau ye kani ke jing fair mar ka ju ka teng te teng la ban
la ban bujli way unong tho jong gospel ude way ni gisnran ki khatar ngut mo ude Ioannis ubangiong ru nongialam lani utau nong phla de ngamut u nong phla ude Ioannis Nongpynbaptis ude ubala tho ya ka kitab jing pen pauru ubala tho ru ya ka sithi Ioannis lightly ki sithi denrei Ioannis Nongpynbaptis pat ude utau bala pynbaptis shwa bo trai Jesu un sedang ya ka kam ke jong pynbaptis ki patba di Ioannis senran ubatho ini gospel wong kani kalong ke jing phlau Ioannis ke bemut kani ke de ke jing phla jong Ioannis Nongpynbaptis Phang yeladi hakmat jong kita ki buan keliu menba ki jiu ki le pha na Jerusalem ki lingdo bat ki lebi ban keliu melong uai tigini ki jiu ong ni kam ka thau ye ka ban riu Israel ha ka jing sisa namar hadin kata ka jing penwer ye ka ban riu Israel ka charing merau hadin bakilawan phai pat ki babun ki bawan phai biang ki dei na ka Juda te ki Juda ki basyong ki tu ki jaka jong ka Judea bat Samaria hadin la khot iki ki jiu te hangi abong menba ki jiu ki le pha na Jerusalem kam thau ya ka ban riu bro ka we ka thau ki nongialam jong ki jiu ki bangitip kum kata ka kenhun ke bahkhli tam jong ki jiu ki ong ka Sanhedrin hakata ka kenhun ki don ki Farisi ki Sadusi bat ki we lani ki ong ki basan lani teman basan jong ki jiu mo de kata ka bor ke bahkhli du jong ki jiu ki lapha ye ki kat tu kan ni ki lingdo bat ki nong tho tigi nong tho ru ki dei ki ba sorry ong ni ki lingdo bat ki lebi mo tigi ni ki lebi ki dei hi ki ba nakat jat jong ki la jiet ya ki lingdo tang ba mdei bro ki lebi ki belong lingdo te don ki belong nong tho don ki belong teman basan kum ta ter te lo si ong kelum ni ki lingdo bat ki lebi mo teng yap kan mau kata mo khandiat ni sung thu phang kani ki lingdo Pdeng ki jiu la jiet na ka jat lebi ten re mdei bro ki lebi ki belong lingdo ni ham kan mau kata mo long kum ong no ka jat ben riu khasi te kada banan ko wi ka kur to shibu ka kur kanu ka kur ka bahe mo ten re na ka wi ni ki kpo jong ka tu ka kur kindon ki bakit ya ka kam lingdo tasbuk yang lingdo marbanyang ka thau ya ka kpo ka balong lingdo na Pdeng ka kur marbanyang mo long susim nuksa kanu ka kur kan te ka de kata ka jingmut ni te na Pdeng ki khat arjat ki Israel ublei ulabu baya ki lingdo njit na ka jat lebi tenrei om baro ki lebi ki badai ki lingdo buan ki lebi ki kit ya kan kam ha temple na lor jong ki lingdo ki deiru ki bay pet ya ka temple bat ki we ki jingkit niam te ka kam lingdo ru lajit na ki lebi tilapha igini ki lingdo bat ki lebi da kita ki nongialam bakin kylli yo Ioannis Nongpynbaptis bo kylli u medeu BLEI pha kylli kadang bagi pak kylli kalau nomor uneu Ioannis Nongpynbaptis ulas dang ban pau bha hari Israel ki breu di hajar ngut man kesngi ki lej ban nyekendo yu harut ka wa Jordan usyong harut uyang harut ka wa Jordan usa hari khlaw kamut ki jaka ka bom dei ke snong breu ubam tang da uput mbat uri
Teu kup ila diru daga kenjasni te udai ubakam pla tenrei udai hi ujiu lakhai u haga yeng jongki jiu ukpa ju udai lingdo ubakateng Sakarias ke kemi jung ke keteng Elizabeth kadai ke bahyeng jung ke Mary ke kemi U TRAI Jesu tip kia dei si bakhane si para arkmine si para khar ngam tip ha ten rei udei kumta uswa kerta U TRAI Jesu uswa tang ru benai te bat kumta mo U TRAI Jesu ki dei ki bahyeng mo nakaliang kado rei hak bakenjaman sim udan laga jong ke bynta kata galong kebangin sepulih ni tigini ki parisi lain hengkamat ki nongialam ngamat ki pha ye kini kiling do bagi labi ban kali U TRAI Jesu ban kali U Ioannis Nongpynbaptis medeu balai namar ba ula pau ba ki brio di hajar ngot ki lej bani kendo yu ban sngap ye ki jingilap jung ban habau yalap mu ki brio ki kela ke bumut da kela ke bumut ki lej se u bun pynbaptis ki kwa ban sa pynbaptis u berkata ke jingilap jung kalau penlong ye ki jiu na keleng kari Israel ban sngap bat bon ru kela ke bumut la pynbaptis ki kata ke dei ke kam ke jong Ioannis tagadau la khot ru Ioannis Nongpynbaptis tela da fikwa ban pulis Phang ke jingkhai ke tho benia ba ke gospel Lukas ke nong baningkong tementa tinginum dan por ban pulilut ten rei ke dei pinsiam gospel Lukas ke nong baningkong bala tho bala khai na ke Elizabeth ke brio ke balengki ke bau angel lawan Nongiathuhlypa haka bat haulok jongka ba kan sayo khun mo to dan rei ke kam yu ule uyalap bat Pynbaptis minda puli lengkot no Markus wong gumno tongin pet lenong baningkong Markus ban syutip lengkot di ke bau Ioannis ule Ioannis Nongpynbaptis itu kita khot iba nas dangdo ningkong gospel Markus ke nong baningkong kedekhat baningkong hadu kebakat we hang tu lai tho Phang Ioannis Nongpynbaptis kabasdang ke gospel Jesus Christ ukhonu BLEI kat kumbal tho Nongiathuhlypa khmi ngapha yo nong buhai jonga shwa ke khmat jonga jongme uban khre ye lynti jongme ke ktien jong bu pyrta ke khlaw phin khre ye lynti ba U TRAI phin pynbeit ru ye lynti jong U Ioannis ula Pynbaptis hagari khlaw bat ula yalap ye jing baptis ke jing kela ke bomut ye ke ban map ki pop hang ta te ki bana kari Judea bat na Jerusalem barok ki lalet hu bat la Pynbaptis ye ki de u hakawa Jordan kidaya plano iki pop jongki te Ioannis ula kup daga jan snyuut bat ke jing panpo sni bat haka sengka jong u bat ula bam dagi puj bada ke ngap khlaw ula yalap ru uda ong dan bawa na dien jonga uban kham khlaw banyenga kamde yenga bandam ye ka ban lot watang ye ki juti ki jong he ki jingte ki juti jong nga sisya nga Pynbaptis ye phi de ko ndeu taun Pynbaptis ye phi de mensem bakhoi kala jaru hakita ki sngi ba ujisu lawan na Nazaret ka bah Galilea bat la Pynbaptis ye dau Ioannis ha ke Jordan kata ke dei ni puli to tang hadu ko khot ke khandai su mo tegani ke dei jing su lengkot dau Markus se Phang ke kam ke jong Ioannis Nongpynbaptis mo nomor
ngio iko bakham lingkot ni to di kini ki Farisi kila pha kumta nani ka Sanhedrin kala pha U Ioannis U Ioannis ye kita ki brio ban keliu teu Ioannis jubab no tu khot ka bak arpho teu la phla bat simnalen bat ula phla ngangam long tau Chris kebaning kong ke jubab jong Ioannis o mangangam di tau Chris balai nomor ki sngewbha ke jing paunam jong Ioannis Nongpynbaptis kumta ki perkhat yo dei mu nu Mesaya mar kitip u Mesaya suan mo yo dei mu nu tau Mesaya teu Ioannis la kumba la detip la se la pen pau do BLEI hu ba unsu thu BLEI ki pha kali kumta Ioannis wong ngam dei u Chris la ni Mesaya Chris kedai ke ktien Greek ya ke ktien Mesaya kepada ke ktien Jew la ni ke ktien Israel mo ktien Hebrew tikle kali u kumnote melong u Elias wong te ngamlong temen taki kli sejing kli baar hato mede Elias weto Elias kathau yu Elijah mar kerkom khot keteng yu Elijah ka hakani kat bahadien kerkom tho Elias reu Elijah balai nomar bagadan gajing thu lupa ba shwa gajingwan Mesaya Elijah unsa imbyang bat unsa penkre lynti jong Mesaya to tikata gadan hakikat tu kat ni ki bynta jong ktien BLEI nadangi pet ya nadangi pet ya Matius khat wei khat sau dong ni pet Gospel Matius nong khat wei ka khot ka khat sau kini di kentien jong TRAI Jesu ton pulien aduk khat armo tin aduk kisngi U Ioannis Nongpynbaptis hado menta lay kni ya kahima ki Pdeng bat ki bay kni ki shim ya ka daga bor naba ki Nongiathuhlypa baro bat ke hukum kile Thuhlypa hadu Ioannis tilada phiman ban Pdeng yauni phiman ban Pdeng uni ulong Elias uban sawan ubadan kiskor ban sngewbha ton sngewbha tegani kedai jingkran ke jong TRAI Jesu Phang U Ioannis Nongpynbaptis TRAI Jesu ni wong di kentien wong ketu khot bakhat sau tela lada phiman ban Pdeng kamat lada phi kloy ban nget yakani wong uni ulong Elias uban sawan wong Phang U Ioannis Nongpynbaptis ulong Elias uban sawan to TRAI Jesu shim yakani na kajing Thuhlypa jong malaki nama TRAI Jesu penankam hi da ktien jong BLEI berbor ban Krisyan ki bo kren mo nado basdang TRAI Jesu upenkam na ktien BLEI te malakis gospel malaki ngamut ka kitab malaki kalnong ko basau khot ko basan kitab malaki ke kitab bakhadu ke testament ke barim marshwa jong gospel Matius tong ni puli kalnong ko basau ko khot basan hakmi ngan pha api yu Elias Nongiathuhlypa shwa
ban sapoi kita kesngi ke bakrau bat ke beiting trai kita di jingkran jong BLEI ukran ni ki jiu wangan sapa api yau new Elias te ubadeu Nongiathuhlypa shwa kita kesngi ke bakrau bat beiting trai tegai kita kesngi ke bakrau bat beiting trai kedai kesngi bisar mo kamdai kesngi ba bakhayu trai jisu lani shwa kumta mo lani shwa ke jingwan ban ke jing sedang jong trai jisu ban trai ke kam jong nrei kedai shwa kesngi bisar mo ti benai pat utrai jisu ong ni ulong Elias ke jingmat ni ke thau ya ke jinglong ke jong U Ioannis Nongpynbaptis u Yesrim ya Elias hagarukom bau yalap bau kren mo tagamot Yesrim Elijah hagarukom bau trai ke kam ke jong naduk ki ktien ki thlet jong ban pen kendo ye ki pat ba bakin kela ke pamat tinda keren U Ioannis Nongpynbaptis ru ka kta ye ki pat ba te Yesrim ya Elijah hagarukom keren to te tiki kylli ki ong tu khot ba arhuai kini ki lingdo ba ki lebi kylli ki ong kumta te melong Elias jubab nu ulai thu em hay wong em ngamlong stuam tu U Ioannis Nongpynbaptis wong em ngamdei mangau Elijah lanu Elias mo to ki kylli susu pa diu milong utau Nongiathuhlypa te baong Nongiathuhlypa ki keren si Phang kalau bendai bagi keren si Phang utau Nongiathuhlypa bala keren dau Moses hakjing Thuhlypa ju bau BLEI un sapa ya Nongiathuhlypa mo kabakran Moses ke thau ya utrai jisu tu eli u ni u Ioannis u jubab no daki kylli sekata jing kylli ulai thoru em kamat ye kata ru ong em kamat yu nang ni Ioannis u jubab mangamdei na mga utau Elias utau Nongiathuhlypa Elijah ngamdei mga utau weipat Nongiathuhlypa boleh Thuhlypa do Moses kata ke jubab ngamdei mga Mesaya kamat yu trai jisu mo te nang ta ki kylli sisu pat hadien ke dekhot ke ba arhuar habukom ta ki le ong hu melong u eite bangin yo yathu hakita ki bala pha ingi kumno me ong Phang yaladi te Nongiathuhlypa rum dei Elijah rum dei u Chris rum dei te ki habli ajubab si kita kinong pha te ki kylli bukum ta me deu ta menta de U Ioannis u yo ban jubab kan ye ka badei ban ni thu iki ngadeu tu long pin ban ong mo te kani ka de jubab jong U Ioannis ke dekhot ke bar fulai ulai thu ngalong ke ktien jong bo pyrta hakari khlaw ngalong ke ktien jong bo pyrta hakari khlaw to phin pynbeit ye ke lynti U TRAI kumba ong u Isaya u Nongiathuhlypa U Ioannis ong kumba le Thuhlypa do Nongiathuhlypa Isaya ngadeu ta bo ong u Isaya bangalong kasur lani ka ktien jong tau bo pyrta kari khlaw pyrta yu pyrta siki pat ba to pynbeit ye ke lynti U TRAI mo tingila Pdeng ye kani hak kitab Isaya kelenong ke basau pau ke dekhot ke BLEI ye kani ngila Pdeng mensuaru habangi ye keren si Phang U Ioannis Nongpynbaptis
namar nge pulih ke khot ke basan ke ban rius Phang ju tong nya pet biang khot ke BLEI kitab Isaya ke ktien jong ubu pyrta tupen krek ya ke tupen krek phi hakari khlaw ya ke lynti U TRAI tupen bet hakiri kenja ya ke lynti ba u BLEI jongi kata kedai kabali thu lupa dau Isaya wong dan nong pyrta uban sami uba yang hari khlaw ban ong gibriu phin pen kre ek lynti ba jong TRAI te U Ioannis Nongpynbaptis wong ade uta ken be thu lupa Isaya te kani yang iru ka pensai U Ioannis de uta ba u BLEI ada be thu lupa leng bau Isaya unong thu lupa de uta uban seperta kari khlaw segi pajba ban ong ki tupen kre ye lynti U TRAI komod yu kata bagi breu kin kela ke bomot kin pen kre ban Pdeng U TRAI jisu ban kela ke bomot ban pai no siu BLEI de Pdeng U TRAI jisu te gade ke sisia kumta namar ba kito ki balayo sngewbha U Ioannis Nongpynbaptis lakta e kadono jumki bat bunru ki bala kloy pat ban buat U TRAI jisu hadin bagi lakla bomot na pring jumki kini kesenran borok khadar ngut kidai ki bala kla bomot haka jingelap U Ioannis Nongpynbaptis mo de mdei sutang ki bala kla bomot de ki bala buat ru U Ioannis Nongpynbaptis na pren juki kila don ru ki badai ki nong buat jong U Ioannis Nongpynbaptis to ti kata ka de jubab jong U Ioannis Nongpynbaptis bang pen kre ye lynti ki jong TRAI kemod ka dono jong phi kelah ke bomot no khnang ba phinyo ban buat U TRAI jisu khnang ba phinyo ban yat ba u BLEI mo te kemod ulong pen kre ye ki breu ye ka dono jong ki breu bakin kelah ke bomot ban Pdeng U TRAI jisu kedekhat bar sau kita te ye ki bala pha kila ong hai kila long na ki Pharisi tegele kali u bat kila ong hu hatu balai ba me Pynbaptis haba mi memlong tau Chris lumniu Elias lumniu tau Nongiathuhlypa te mentah ki sedang menkeli upat uyo born ban Pynbaptis mo ba mi memdei tu Chris kuma me jubab ba memdei laniu Elijah laniu Nongiathuhlypa te kumno pat me Pynbaptis te ka ege jubab jong U Ioannis ule thu te haki uda ong ngangai Pynbaptis da ka ndrei don ubayang Pdeng jo phi yo ba phim itu yo ba phim itu uta ba wan din junga ubala jalong siwa junga ubanga ngambit hai ngamlong ubabit bangan yo letno wat tangi jingte kejuti jungu yakini ke ru la le Bethania sisilang ke Jordan hakabau U Ioannis Nongpynbaptis tu U Ioannis wong hoat nga Pynbaptis tamanga Pynbaptis mga tadaka Reudan ubayang Pdeng jo phi uban Pynbaptis da mensim bakhuit lahang niam shim ong ye kata wong wana din junga ublong shwa junga te ndrengi puli mentan na Gospel Marcos bau tau bawan din junga un Pynbaptis da mensim bakhuit mo trai phi okam ye kata mo U Ioannis Nongpynbaptis wong nga tengam simwan ngam sim Pynbaptis da mensim bakhuit pamat de tau banwan din junga ubadan ni Pdeng ju phi ute Pynbaptis do mensim bakhuit kabathau ka momot ba
kajing pynbaptis junga kalong kum kajing penkre. Kadai kita kajing pynbaptis jong kajing khlaw ka bumut. Mo, kum bangila puli mene na u Marcos. Tetang mo Ioannis ong ru ba fifim ito yu. Te kani ka thau kelum yu pajba. Pdeng jong pajba kata kapor la se U TRAI jisu ru udan lang. Nomor TRAI jisu ngi puli khamadin wan so Ioannis ba pynbaptis do Ioannis yu. Tu uladan pdeng kita ki pajba. Tenrei kim itu yu. Tu Ioannis wong yau ba fifim itu. Tenrei Ioannis wong ngate ngalong hadian ju jing sha hagajing kha kumubrio te TRAI jisu wan hadian Ioannis usau Ioannis ndru banayu ndru wong pat ngalong hadian ju BLEI nomor TRAI jisu lalong nado bam jukut nomor ulong BLEI kemengi puli nado khot beningkong ulanong badu BLEI hak beningkong ula don ktien dai takadau Ioannis wong ne uswam uyanga bar wong ngembit wat tang ban lot ye ki jingte ke juti ju takamat ye ki sai juti ju ngamdan kata ka bor wat tang ban lau ki sai juti ju menu baju lau ki sai juti jong ki sim de ki sekri jong ki tu Ioannis wong tang kumu sekri jong sim balau sai juti ru ngamdan kerdan tangkat utaru wat tang ban lau ye ka ye sai juti ju ngamdan ka jingbet lani ngamdan ka kerdan lani ka bor bangan la benelta kata ka dei ka jing sngurit jong Ioannis aga jing sisa ka kerdan ju kalong ka bakraw namaru BLEI la pelong yu kumunong pen kre ye ka lynti ba jong TRAI jisu unong pen kre ye ki brio bakin Pdeng yu TRAI jisu den rehang ni wong ngamlong bobit tang ban lau ye ki sai juti ki jong TRAI jisu TRAI jisu ye thu kum no Phang Ioannis Nongpynbaptis hakawai ka sien bala kylli Phang ju wong mdan brio ubaham khlaw haka perthai ban yau Ioannis Nongpynbaptis kamat kham khlaw ban yu Solomon ru kham khlaw ban yu David ru mdan ubala khana ka brio ubaham khlaw ban yu Ioannis Nongpynbaptis wada bitul pau TRAI jisu Phang kata mo tingin sapit ye kata kadon hi haga wei pat ki bynta jong gospel tenang ta le thu tu khot ka ba arfunyo hei arfufra yikini ke ru la le Bethania se siliang ka Jordan hakabau Ioannis Nongpynbaptis tikani ka Bethania ka dan arbenta kawai ka benta ka dei Phang sepngi kawai pat ka benta ka dei se siliang ka Jordan katuit na satay katuit sathi jong gari Israel na not sa south te sa west kadai kawai ka Bethania ka ba don ka yeng ka sam ka jong ka Mary ka Martha bat Lazarus sipara kad ba kani jaka ba pynbaptis Ioannis Nongpynbaptis pat kadai sa siliang kadai ka Bethany ka ba sa siliang kata kadai ka ba thu ni ti nadok ka khot bar khandai pan gin sa pulis Phang kajing itu jong Ioannis kajing phla jong Ioannis su Phang TRAI jisu bolong khun lang brat jong BLEI badai hang ni ru be thu bo ong Ioannis bo pynbaptis do mensim bakhoi mo tingin sa puli pat igani tayo ko banwan marles yo ki dan pat skiwi program in sepeteng no tayo banwan tu BLEI Kyrkhu ni ka jing puli jung ni ka pon tin bakhoi jung to ni doi ko kpa jung yu bhabneng ngai ngo eme namta kani kalat pat sin TRAI begin puli ya kani gospel Ioannis kebai tho ingi hakani ka por Phang gijing ekran gijing tokit
daki brio ki bala pha daki jiu ban kylli U Ioannis Nongpynbaptis udeu ban ngengu ime TRAI namar ki jubab ki jong ki bola jubab dak basyai bo umdeu Chris lemneu Elijah lemne utau Nongiathuhlypa ndrebo dei ke ktien la ni ke sur jong ta uba pyrta kari khlaw ban pyrta ki pajba bakin pen kre i ke lynti ba ke jong TRAI yarap ingiru TRAI bangi ngin nget i ke ktien jome bah bangi yo sngewbha i ke jing kren jong ki syakri ki jong me TRAI ki bakren ingi bangin phai sho BLEI ban phai sho TRAI ban ino i ke lynti jong ni ke perthai TRAI bangin sya skor khnang bangin yo ya shim baru TRAI Jesu ubalang mau tau Mesaya la ni Christ bala wan i ke ban pen imi ki brio na ki pop ki jongki ni aingo ime TRAI na maru Ioannis Nongpynbaptis ubala trai la ke jong ke bynta da ke jing sngewrit ubala ong bangamlong ubabit watang ban law na ni ban lot i ki sai juti ki jong Mesaya ki jong TRAI Jesu ni aingo ime namar kani ke nuksa ke ba Lumshyiap ke nuksa ke ba ngiru ni dei ya ke ban buat tu de Kyrkhu gendrat i ke jing puli jungi ke ktien ke jome na ke por si ke por kad banginang puli susu i ke ni ke gospel banginang yo ban itu yo TRAI Jesu banginang san susu ha ke jinget ke bahu tu de map TRAI ki pop keringkang mesyamangi na bangi pan ki ni baro ha ke kerteng ke badan bortam ke jong TRAI ban unong pynbeit jungi Jesus Christ. Amen. Tungini penuai no tingini keporan pa. So semua penuai pina. Pada kawan nak jong ni Bible study tu aku cingit ba as boleh jong play pa kacingit jong Jesus Christ lamu chat bo jong musim khoi kini la jong sar kan berngi lam Bible study ke jong ni hone Lumshyiap la keleng sa ta thai ni pan ka jong Jesus amen.